Ka jingduna kilat ai jing sumar ka badai ban ai hakar kom ka babiang ka pendu jing kermen ya ki babun. Ka jingdun kam jong ki caka ki bakham jingai na kasor ka jing bombiang kilat jing sumar ki bapang ka dei ka wei na ki jing ka ba ki pai ba ki basa chanong kendong kimat man la kapor. Bat kane ka jing laju ut laju nam sya ki bor ki badai pej. Ha kane ka sngi ka ba mentapat na kaliang jong ki lai tili ki seng bahlang ki badan hapo ribhoi sepngi Kiba kentup ya kaseng HYC Ribhoi Sepngi Circle, kaseng RBOF Western Zone, kaseng HANM Western Region, ha kajingelam jong usamla Alfred Lengdo, ubadei Secretary kaseng HYC Nagate Circle, uba aktif pator ubadei Presiden jong kaseng RBOF Nagate Circle, usamla Sumar Lengdo ubadei Presiden jong HANM Nagate Circle, rengkat bat kiwe-kiwe kidikot kilawan ban ya kendu kerpang ya Dr. M Mauri ubadei DMHO Ribhoi District, ha office terikam jong Hanongpo Sibil Hospital. Ha kene kajinya kendu na kaliang jong kita kilai teli kiseng bahlang na Ribhoi Sepngi, kilapan pau ya kajingdon kam jong ki PHC ya ki ambulans, na kabenta ban penkit ya ki nongpang ki badon kam ban penio ya ki lat jing sumar, kam tam ka war mausau PHC, bat ka ol jirang PHC. Habaya keren bat kine ki nongelam jong kita kilai teli kiseng, kilai thuru ban na kaliang jong DMHO Ribhoi District, unyele ban simkhia halor kane kajing jong ki pajba ka thany Ribhoi Sepngi. Ni nak bilang ki seng halang nak ala liang ke HYC Ribhoi Sepngi Circle maka RBUF Western Zone hakani ka swing ila yo benwan an kendu ya DMHO jongka Ribhoi District jungi halor ke jing bom biang jongki arteli ki hospital ya ambulans jongka warmoso PHC batka oljirang dispensary te hangan por ni na kali keseng habangi pe ia kajing dengkam jong poi ba nong shishnong hapo te gidong than gi chumi baya kani ka PHC war muso ka ba penkup hadu arko teli tam ki shno bat ka dispensary ol jirang ko betup daki arko teli tam ki shno bangilap ba ya kini hospital angilai dengkam kerki bakin dono ya ka ambulans kumbalok mentahi ka ambulans jong kan ka PHC warmusau kadang kawai ndrei kabal arim kabal lahi ki chin shikri yo pai ba no shishno ndrei ngi bagi pai ba no shishno ndrei ki babun bagi pai ba no shishno ha bagi ki leki wan penan kami ni hospital teng i ba kamla shuban pendap pendiang ya ki pai ba no shishno ki baman ya ka chingi te kumta na kali jungi ni tip ba ka dang shen hi ka ni ka na kaliang jong ka tenap jong ka ko khia kila pelai ya ki khandai tali ki ambulans an tengi na kaliang ka seng ni so idon kam kerki ba ya kini ki khandai tali ki ambulans bangi ngilawan mentar sengi ban pancimut na DMHO balolong babala ban sungha ban ailem ya kita di hospital ki badang patyo ya gini ki ambulans khnang ba kita ki patba no shishno tela da ki layo lem ya ambulans an kate hospital kala ban ai ki shikri ki bakam ha shishu ya patba no shishno jungi ba ki chingi ha ki thai te na galeng ka seng hadin bang layo ni kren ba DMHO DMHO la persang hi ban pau da klat ki lempi ba kumno ban ai kata kajing trei lang rangkat bat kate hospital namar ba kumbalong mentahi ba ya kate hospital la shimti da ka tanap jong ka company te ka bangi na giliang ki kinong ilam seng ngisngo ban pau ba kajing shimti jong kan ni ka company teng ka don ka khap ka ba na galeng ka company himla ban pendit pembiang ia kajing dong kam jong pai ba no shishno ha ka te ki arteli ki hospital te kumta ngisngo ban pau ba na galeng jungi kum kinong ilam seng ni da tentu ya ka bor bade kmi joka joka kane ka tanap jong ka ko khia ba kin ai kajing kin ai ya kata kalat kelenti kumno bakin bit kin biang lem kita ke hospital khnang ba kita ke hospital ke don te kin yo ya ka jing shikri ke bakam ba shopai ba no shishno ju te ke ki mat ki wa yi le yo ban yakran ban e kalong hadin ba yi le yakran long ba
Kamat kebanyakan ulang halor kijing bomyo ambulan jong kita ki atlet ki hostal ki beran hak ki di area Austin re bojengi. Tika ega ba ki jawab pengiyo na dia o kalong ba nakalian ju ya kitu ki ambulan ki apa masuk rental ada besamlet baro. Te kajing penkermen jong ki kalong ba kidang pha isu ya ka proposal sa government ba nakalian jong government kan aino ya kita ki hospital ki beran sa kamtam ko kawar musaw nang tabat ka tega oljirang. Nomor bagi kita ki hospital bagi pet menta ila mendong kita ki hospital ki beran hi khabodar. De atat bagi kita ki jaga ki long ki jaga ki ba bakalan hadu ka ban lektur. Nomor bagi ila mendong kita khabodar baro kita ki jaga ki ba tang srok ndo sudah. Nomor ki ambulan ki badan menta kita ki ambulan ki badan belas new. Teng bagi pang stomru bon bagi sakut henti bon bagi dia menikmati hati, bagi wajah ulung do ilam dong tiga orang ti nomor 4 tentang kawan pasniu. Jadi nomor tak tahu ni yang keseng, iwan ni keduk nang ya u deso bandawa halal kita ki benta. Nomor tu mengipit menta ilam dong bahari boy district, ilam dong gede boy district ke ba ilam dong bagi boy district hapok ka state lagi. Ilam dong bakar boy district gede ke boy na ka district ke ba khamyo benta khambun. Nak development bakar nak sarkar. Jadi mas nak tahu bagi iwan yang kan kelang nomor ba ini dos nu don hok banyo yang kita bulan nomor ba kita kim stall kita nanti ki ai jing sekri khampa jisu nomor ba nila ngipet mentan nomor ba kita kim stall kita nanti lagi stall ki bun bagi sinam kita tangka orang sahaja dan ki ar punya cross lagi sinam ba kehaban pet berkmi. Te buat kiwe stall kermen skam ba hakita ju ki bentak semjing ne ba tang pet ni kemudian keseng ni pet ya kini bentak lomba warna saw berkejiran kila dan kami hakmat beliau yang bola.